Meghalaya Post.news. Kumkoi nakatong banai mesim bat ban kersian ya kisamla ki bayang halaki jong kijat hakaliang kasengkam sengjam hakikam baperu per kanong po town shopping complex tengkat kejing trilang bat ka GNC store kalarai ban pelong dakawe kata masa yadi thit balakip kum kanong po shopping carnival hanong po town shopping complex kani kata masa kasang nadu ka khalai trik unailar arjapsan hadu ka khandu trik unailar arjapsan kaban sedang nadu ka por sipu bajam step bat hadu new steng janmen nakaliang kibor penyai kanong po shopping carnival kilkol were bro ipai ba akriboy bat na ka jela banewan na ka teka tamasa yadi thir ka balong kum ka jam sim ni kun samla ka dong bergathan gi ba persyang bandiang halagi jong kijat ha kaliang ka sengkam sengjam lade kumbala pen paudo deputy commissioner kariboy wa bilaji baranwal kinong penyait ka teka tamasa lawang bagane ka diksin banangkong ban pelong ya ka teka tamasa ha ka teka shopping complex bat ka thong ga ba khaman kalong manerap ne kersian ni gitu ginong shong dukan bat kisamla ne kinong shong shnong ki babu dukan ha ka teka shopping complex bro kipai ba ye kalong ke kebasotonan hamtam ye pi kidong nongpo namar hangni hapo nongpo shopping complex kalong kasin ke beningkong baon pelong yaka nongpo shopping carnival tikumta lakarpa ye pi baro iwei wat num yaklet bapinyawan hakani ke jaka kata kadai khalai khalsau khatsan bat khanriu tarik 2 Ogos hamtam khatsan kadik sishuti wanum pelen waya kapor ke jongpi sobahayawan badru kalong shibenta ka jingkemen ya ka GNC store namar bakayo banwan banyarap lem yakini ki perlok ki beidon hakani ka nongpo thnang namar bakani ka thong jong kani ka nongpo shopping carnival ka thong baningkong kadai ban bin itu patba ya kani ka yo kabladon hangni kabangila ai kerteng ka nongpo shopping complex lani kumbai dia tip patba ka muda complex ke sobha patba nidon kam ya kejing kersan bat kejing yarap jongki kublai shibu lei bading kong ngan ai ki baro ki ban yoi ya kani ka jing pen bana badi ko press release ha ka be dei bat ka nongpo shopping carnival ka ban long ha ka khalai terek hado khan reu terek kani ka nong po shopping carnival kani ka wei ba ningkong ka bangilas dang ha mi hapo kadi ka market ke jogi ha ka bakindon bon ki jinghi lekai na ka ki khna kidon ki yo ki ba hair ki ba pila banwan kumju ro kindon ki jing ban ki jing di bat kumju kindon ro ki jing wai ki jing shat ki jing pot ki jing tam kadi ka wei na ka benta ha ka bangi kum kinong song dukan ha kadi ka market ni yo ban yashimen talang bat phi bat kumju ro ban ai ka jingtep ka ba kham ha halor ka ji be dei ba kani ka market wan shakani ka nongpo carnival nongpo shopping carnival ha ka ba phinyo aman bat phin om babi wan yalam lang ki ko ki jong pi ki ba hayeng ki ba hasan ki jong pi nang ba kan long ke ek ba experience ha ka jing em ka jong pi phinyo aman kublai shipon. Good evening everyone. Nongpo shopping carnival is here. Nongpo Town Shopping Complex is very proud to announce that we are organizing a shopping carnival for the first time in collaboration with GNC Store. It's going to take place on 13th to 16th of August. I request all the residents of Nongpo and Ribhoi to please come in large numbers for this shopping carnival and make this a grand success. This is for you and this is for the upliftment of the shopping complex. The venue will be the Nongpo Town Shopping Complex at Nongpo proper. Thank you. Hope to see you all there. Meghalaya Post.news.